Ba nga wan hangne ban pynshai halor katu ka khubor kaba shah kynnoh ïa nga, kaba la pynthok ria ïa ka jingim ka jong nga bad ïa ka dur khih dur khmat ka jong nga, ïa ka ïing ka sem ka jong nga bad ïa ka kur ka jait baroh kawei. Shuwa ban pynshai ïa katu baroh, ngam don ka daw ban sumar ïa kano kano ruh kumba la paw hangto. Te hynrei kiei kiei baroh khoit ki dei ki bym shisha baroh. Bad khyndiat ngan ong shu ong ïa phi kumba Bah Pius, nga trai u don jingshun ïa nga, ngan shuwa ban batai ka jingdie, ngan batai ka jingpasiat. Ka jingjia ka long shisien ba ki don kita ki briew kiba Bah Pius u phone ïa nga ban ïakynduh ïa ki, te nga la ïakynduh ïa kita ki briew, bad kita ki briew ki dei kiba boi. Te hynrei kita ki briew ki dei kiba shim pisa na paralok jong nga, shim pisa paralok jong nga na ki. Te bad ha kata ka por paralok jong nga u shitom, te poi na kata ka security ba ki kyntien ki ong ba ïa nga ba phi ïeit paralok te balei ngim shym ïathuh noh tang ka kyrteng jong phi tang ka nong security. Te hadien kata la ïathuh kata ka agreement bad ki, ki la mynjur bad hadien khyndiat bnai pat te Bah Pius u phone ïa nga bad ha kata ka por nga dang don sha Bangalore, nga la ïoh ïa u phone. Te nga ong ba lada long ngin sa ïakynduh. Te hadien ba nga wan Bangalore nga la ïakynduh ïa u. Te ynda la ïakynduh ïa u te ngi la ïakren. Te hadien ngi la ïakren te nga ong kane ka dei kaba shisha. Te nga shisha ka kyrteng ka dei ba nga shisha. Bad khyndiat shu shisha ïa ki briew ki ha kane ka juk ka pyrthei mynta kiba ai pisa khlem kano kano ka jingbuh, ïa khlem kano kano kata ka security na ka liang jong nga, khlem kano kano kata ka jingthoh. Te khyndiat ba kita ki briew ki la ai shisha kata ka pisa ïa nga. Te balei kim wan sha nga ïa ban bret shata ba lada ngam pynphai kata ka pisa, ka aiñ ka don, ki pulit ki don. Ïing ka sem jong nga ki ïathuh, ki lah ban wan sha ki kmie ki kpa jong nga ki kylli ki. Te hynrei kata kim leh, te hynrei nga ngam pynleh kata. Bad ynda nga la pynleh, nga ong treh bad siew, Bah Pius u la wan call sa ban byrngem ïa nga. Bad ha kata, bad kata ka jia ka jingshim snem, bad u ong byrngem ïa nga, u ong ba ngan pyllait ka video jong me kata, ngan pyllait ïa kine ki call recorder. Nga ka jingtieng ka jinglong marwei, nga ong ïa u, to, ba ngan sa call ïa phi. Hadien nga call ïa kita ki briew, nga call ïa kita ki briew, nga ong ban pynbeit ïa ka kam sngewdei shuh. Te nga thiah nga dang wan man shuh. Te ha kata ka por kita ki briew ki phone ïa Bah Pius, Bah Pius u call back ïa nga, u ong wat ju leit phone ïa kita ki briew. Kane ka kam nga shim ma nga, nga tip ma nga. Te nga shim kata, nga khlem nga kohnguh ïa kata. Bad hadien nangta nga ïoh legal notice. Ynda nga ïoh legal notice, nga khlem response kata ka legal notice, namar nga ruh ngam dei briew ba bieit. Nga tip lada ngam shim shisha kane ka legal notice, lada ngam response ngan poi sha court. Bad kumba ngi tip baroh, lada ngi hapoh slam pyrthei ngi, ngi khamtam hapoh India, ka Constitution jong India ka long ba lada ki marjan marpa kim sngap, ka pyrthei jong phi kam sngap, ka ïing ka sem jong phi kam sngap, ki paralok parajor jong phi kim sngap, pulit kim sngap, hynrei ka court ka sngap ïa phi. Te nga kwah ban poi khnang sha court. Te bad shuwa ban poi sha court, ha kata ka por ba kata ka jingshah byrngem u President Than Bah Pius, ka jingcall ka jong u ïa nga. Nga ong phah account number jong kita ki briew ban send ka pisa. Te hynrei u khlem phah, u ong phah account number jong u. Te lada u ong phah account number jong u, u ong u peit nang pala nang phah shibun mynta, nang phah sha tang 20,000. Bad kata ka 20,000 nga phah, bad ka, kumba nga submit shisha, te katu ka transaction details ka don, te nga la phah ïa u mynta. Te bad ha kata ka sngi, next week, nga ïoh ka kot ba nga ban leit sha court, District Council Court. Nga leit, ynda nga leit, nga khlem buh lawyer, khlem buh ei. Ynda nga leit, wan da u lawyer jong kita ki briew, ki briew jong Bah Pius. Da wan, bad ha kata ka sngi, namar ba ngam lah ban pyni mynta, namar ba ka phone jong nga ka la duh, ka la duh, nga la phah shna ïa mynta ban ïoh recover ïa ka SMS baroh. Ha kata ka sngi, Bah Pius u phone ïa nga, nga khlem shim ban ïa District Council, haba court u phah message ïa nga, lada ym poi ka pisa mynta sngi, wat shu ïa. Peit kaei kaban jia. Te nga pyni kata ka message ïa ka magistrate. Ïa magistrate baroh baroh. Ynda nga pyni magistrate kata ka message, i ong ïa utu, ba ong ïa utu lawyer ba wan na ka liang jong ki briew jong Bah Pius. Ïa ba ong ïa u briew, wat pynthut ïa i ba, namar um don bynta ïa ka kot. Bad ha kata ka por i magistrate i ki ong sha nga, lada u khun ïa u briew, lada ïa u thoh u plie jingim. Te bad naduh kata ka sngi, ym ju kynthup shuh. Te ka jia aïu ba ïa kata ka sngi khun kylli magistrate ba balei phin buh lawyer. Nga ong, madam, kane ka case ym dei ma nga, dei ma nga, nga la ïathuh ka custody, nga shah kyrteng jong nga, paralok jong nga. Te nga ong ba khie leit shapoh Legal Aid. Te nga la leit Legal Aid, te dei nangtu nga biang jingïarap, te dei dang pat ïa u lawyer mynta, iba dei i kur jong i jait jong ngi hi, iba hadien ba la ïohi kine ïa baroh khoit, i la ïa i response ma ngi kata. Te bad ïa kane ka kam ka dang ïaid ha court, te nga ruh nga kwah ban kren. Kumba pynmih Bah PS ïa kata ka 20 lak ba buh bynda ki briew ki khyndew ki ngeit balei ki buh bynda na bynta jong nga. Ngan tyrwa kam ïa ki haduh katno nga riewspah, haduh katno nga, ki briew ki dang shu peit ïa ka khmat jong nga, te ithuh nga dei ba biang, nga dei ba stad. Bad lada nga kular ban ai kam ïa kita ki briew kumba la thoh, kumba la thoh bria nga hapoh ka media ba haduh 40 ngut ha ka last page. Haduh 40 ngut ha ka last page. Nga ngam shym tieng, ngam shym tieng. Ynda nga la ïoh FIR ngam tieng, ngam tieng, ka aiñ ka dei. Lada nga leh shisha kata ka kam, balei ngam shah kren kata. Nga leit mih sha thanat. Ynda nga leit mih sha thanat, nga ong pyni. Nga don ka hok ban ïoh FIR copy. Ynda nga poi shapoh pulit, shapoh Sadar PS, ïa pulit, nga tip ba ka ïa jam, nga tip nga leit ïa ba ki, ba kumno la poi. Haba wan ai complaint ïa me hangne, wan ai FIR ïa me hangne. Te katba pat ngi dang investigate mynta, katba ngi pat dep investigate, kata ka dei ba ngi register ïa ka case, poi sha court, haba dep ka kam ka court, phi sa lah ban publish ïa kane. Kata ka court ada. Te une u briew ba bieit u sah ïa ka jingbieit. Ba nga tip ba hadien ba ngi la dep kren hangne ruh nga tip ki nang mih ïa ki dur khih dur thoh bria jong nga ruh tang ba ngam sngewthuh ei namar ba ngi la dep counter FIR ruh. Bad sa kawei ïoh u nongbud kawei ka kawei ïoh u nongbud ba nga don nongbud Islam ban byrngem byrsit biang ïa nga nangne sha khmat ïa. Ngam kwah ban pyni hangne ïa ki ba wan ruh namar kane ka kam ka la ïaid sha court ba la dep submit hapoh ki police. Te ka jingjia ïa katu ka video kaba jia mynta kane ka dei tang ka jingshah byrngem byrsit. Nga pan nga 4 lak 40 ha ka jingtieng nga ong u ngan sa. Te ha ka jia ïa u ha kular ngi kynduh hapoh MUDA ha ka jingtieng nga shu kubur ïa ka bym dei. Dang ngi kynduh hapoh MUDA byrngem nga ha ka video ha ba long ha ka video ba phah trap u ïa nga. Ha, ma balei u kwah ba ka pisa. Te ïa kut ba na ka sngi Thohdieng, te nga peit ka la khang ka ban, sa ka sngi sa jan shuti. Tang sngi Thohdieng, pynsngi ki para nga ki la phah nga ka video nang ba Instagram la thap ba. Ka mut u briew u briew lei u la dep tuh u ba ïa ka privacy jong nga baroh. Ïa ka privacy jong ka human rights u la pynkheiñ. Bad kane ka kam nga ïa sha jngai bha ïa kane ka kam. Ngam sngap, ngam shong kumne. Bad sa kawei nga kwah ban ong hangne. Kaei kaba u ong ba la ïa kut kata mynta u khlem ap naduh kata ka sngi Sunday u la pynblur, la pynspread kata dur khih ma hapoh Instagram, hapoh Facebook. Te ha YouTube u pat pynlait kata ka sngi. Te ha ka Monday u ong ba ngam lah ban arrange cash suba sa ngan shu send ïa ki, u ong, send ha nga. Nga send ha u sa 30,000, namar ba ngam pat lah pay transfer, ngam pat lah shibun tang 30,000 nga send ïa u. Ynda nga send u ka la poi. Te jan ïa wat nga briew send, nga khlem send tang ïa kata ïa u. Namar ba nga kwah, nga kwah nga dei ban send, nga dei ban send ha u kita ki trai. Balei ngan send sha u? Lashai nga da dei shisha ban send ha u ban send, ban send, ban send. Ka pyrthei mynta phi tip, ka pyrthei kaba shngaiñ. Bad sa kawei kaba nga kwah ban pynshai hangne ruh ka long ba ha ka sngi Monday u dang harass beit ïa nga baroh shi ïa phone. Ha ka sngi Tuesday nga thok ïa u, nga ong ba leit sha college sha cash. Hynrei ka cash pisa nga la don lypa. Nga leit sha ïing ki briew, nga kynduh ïa ki, ïa pynbeit haduh ki bahaïing ki sngewsih, ki sngewlehrain. Bad la request u ban delete ka video, um treh ban delete. Balei u briew like ka video, u ong ïa nga ba wan pan map, ngan sa like, ngan sa delete ka video. Balei nga leit pan map, u dei uei u. Lada u dei u briew ba lah ban map ïa ki pot jong nga, nga treh ban ong, pynsamla ïa ka Khasi ïa ban map ïa u. Hynrei u dei tang u briew ba dei mynsiem kum ma nga kum ma phi. Bad sa kawei nga mut ban pynshai pat hangne ba ha ka sngi ba ar hi, ynda nga la wan, te ka la, ka por kaba nga wan ka la miet, ba nga shim ïa ka pisa, ba nga don lypa hooid, ba nga hap shim kham jngai khyndiat. Ynda nga wanrah ïa ka pisa, khyndai shiteng mynmiet nga dang put u sngewbha ba PS, ngan wanrah ïa kane ka pisa ïa phi tang ba mynta mynmiet ym dei shuh, por ka la miet, ngan wanrah ïa ki bahaïing jong nga lashai ka sngi. Ha, Nga ong ngan wan sha ka sngi hapoh 12 baje, ong me la thikna, nga ong me la thikna. Lada me thikna ngan publish video. Te tang kumta hi sa shiphang por biang ong em. Wan mynta te mynta, ma hari ngan wan. Ong wan ha PB, kin wan ki briew jong nga, kin peit ka don ka pisa, lada ka don ka pisa, ngan sa wan ma nga. Kaba mut ïa kata ba shiteng miet shiteng synñia ruh la shu wan ha PB. Bad hadien ba la leh publish ïa katu ka video ruh, ha ka por ba shi shiteng ar duna ruh dang call ïa nga. Nga request u ong ba sngewbha sa ba PS. Delete ïa katu ka video, lashai ngan wanrah ka pisa. Hynrei em, te hynrei nga baroh shi katta nga shu sngap ïa ka jingleh jong ki briew, namar ba nga pat lap ïa ki jingshisha, hynrei mynta ki la bun ki jingshisha kiba nga ruh hap ban ïeng ba ki sakhi ki satta kiba nga la don. Ngam kwah ban pynsngew ka recording jong u jong u ba hangne, hynrei nga ai ïa ka aiñ. Ai ka aiñ, ba ki ïing bishar ba don burom kan bishar. Pulit ruh ba la dei ba nga leh sha kita ki kam thok, ba shukor ba nga ai kular ai kam ïa ki briew, ngan shah kem. Lada ka dei shisha ba nga leh, nga ruh ngan shah kem. Hynrei lada don shisha kita ki saw phew tylli ba shait ki jah ki briew, haduh mynta ki wan mih shakhmat. Shano ki jah ki briew, kine ki dei ka jingpynthorwai jong Bah PS ïa nga. Bad ngan shu ong khyndiat ïa u, nga dep file ka denunciation. Bad ym dei tang kata ruh, ngan kyrkhu ki la dep file ïa ka case kaba ma u pyndonkam bakla ïa ka privacy jong ki briew. Hato ma phi sngewthuh ki press, ki media kiba la register. Phi sngewthuh la dei kiba la ithuh. Hato lada phi lap ïa uno uno u briew wat ïa ka sngewthuh, la rai pynïap, ka la dep pynïap, ka la dep kubur pynïap ïa uta u block jong ka. Hynrei katba pat ai jingbishar court, phi ïa video phi tang hap ban da ïa ka jong ka. Nga lei ym dei tu nongpynïap briew. Balei phi hap kane u leh ïa nga? Kane ba khot un hap ban siew kaba pynrang khmat ïa nga. Kata nga hap kren shai bad ym dei ba ka la da ka jingkren jong nga, ka court kan sa poi sha u, ka court order kan sa poi sha u. Bad khyndiat ngi kren haba u ïa kren ïa ka condemn lypa ïa ka court. Namar ba ka court mynta ka dang ïaid. Katba pat dep ïa nga ban publish news ïa ka jingjia kaba jia ha court. Te khyndiat nga ym dei ba nga condemn ka court, nga shu pynshai ïa phi. Bad ngan ïathuh ïa phi, u dei u briew ym dei tang ba u pynlait ha YouTube, Instagram u la ai. Hapoh ka Facebook u la ai, ki Facebook page haduh mynta ba ki dang ïaid. Bad kajuh ka por, hapoh WhatsApp jong nga shu peit ki status, ki jait status u hangta jong nga. Te bad ïa kane nga la dep report, te ngi ïa file, ngin sa leit sha cyber crime ruh, lada donkam ban leit, bad ngi ïa file ruh, lada donkam ban leit sha Supreme Court ngan leit. Te tang kita hi ki jingpynshai jong nga bad khyndiat, ba u ong u briew ba nga don kti bad kita ki MLA ki officer. Nga kwah ïa u ban wan ïalam ïa uta u MLA, ïa uta u officer ba ïajan bad nga. Bad lada ym don pat kumta, nga ngan ïalam ïa u sha kita ki briew kiba ïaleh ki kam pordor bad u, ba nga don ki sakhi ki satta. Tang kita hi ki jingpynshai jong nga, khublei shibun. Ki briew kita kam, kita ki briew. Te lada ka don kata kita ki briew, balei kim wan sha nga te? Balei kim wan shakhmat jong nga? Ka ïeng ka sem ba ki la ithuh. Lada ki treh ban wan sha nga, balei ki leit sha u Bah PS? Balei u, uwei ki nong u. Balei ha tu ka sngi hapoh Muda lada u dei u briew ba shisha, nga pyrkhat tharai u shu pyntieng ïa nga. Hynrei ngam pyrkhat ban leit. Hynrei ka jingbymñiam jingmynsiem jong u ïa nga ka long ba ka dap ba sa poi ïa nga haduh une u por ba ngan sa poi sha lynrai namar ba nga tieng palat ïa u. Nga sngew nga ruh ngam kwah ba ban ïa umsnam ne kane kata, nga pyrkhat nga ïa ka long ba ka snem kan poi nga sha court. Namar hynrei une u briew bym salia ba pynlehrain ïa kiwei ki mut ïa lade bym salia ba ïa khun. Te ba khyndiat nga pynshai ïa phi ba kin nang mih ki video nga tharai na ka liang jong u ban expose kumno ïa nga, ba lada ki dei ki bym dei, nga ruh ngan ïaid shakhmat bad ïa kaba mynta nga te ngam nud shuh ba ngan shim ïa ka call jong u, namar ki pulit ki la dep ong wat shim ïa ka call jong u, bad la dep ong ruh hangto ba ngam lah ïa u ba ngan detail than kiei kiei namar ba ka dang ïaid investigation mynta. Te khyndiat mo namar ha katu ka. Ka bor ïa u namar ba nga ïathuh ïa phi. Te ka jingshah byrngem mynsiem shuwa. Byrngem ïa nga ban shuwa, ngin wan bad ki seng bhalang ha ïing, ngin wan bad ki briew jong ngi, ngin tieng ngin bom ïa phi. Te nga ong ïa phi ki evidence ki don, namar ngam kwah ban pyni ïa ngi namar ba ka dang ïaid investigation hapoh police. Namar ba ki police shuwa man jong ngi nga la ïathuh. Te ki la ïa batai ïa nga kumno ban leh khnang ba ngan ym bakla. Te ka mut kane ka jingkynnoh ïa phi ba phi shim pisa na kita ki briew ïa ba. Kano pisa u kynnoh ïa phi u pan pisa na kita? Kynnoh ïa nga 4 lak 40. U pan u kynnoh ïa phi 4 lak 40, u pan ïa phi 4 lak 80. La me tu kynsai ka ga bom. Ka long mynta ka namar ba kiti ki briew ki pyrkhat ki briew shu pisa tu briew, ki briew na boi. Na tu ka boi. Ki poi shu ba pisa. Te nga tang ïa te ka jingthoh. Ma ki ïa ka jingthoh te ki ong ba te nga tang ong phi te. Haduh kata la kumno nga ïa ka cash. Lada phi ai ka cash kumno phi phi kumno phi phi. Lada phi nang ban thoh phi da ba te ba te hapoh phi ai pisa nga ba phi te ba phi da. Kata ka jingshisha, te nga hap shim phi ka pisa phi phi. Dei ko pynlong phi bad phi. Ka long kata ba nga to paralok shu kyrshan ba ïa phi. Ki ïoh lad ka la ngi te kam kyrshan ba. Te long ka jingdei paralok ba ngi sngewthuh. Hooid. Te khyndiat namar ba u la kynnoh ruh ba. Long te nga pynshai ïa phi te, nga pynshai to. Ngi u briew u pynheh pynkyrshan te. Ngi dei u dei ba start thik start thik manang u. U nang ba dei te, baroh. Phi, briew ba nang ba dei te, briew ba ka ktien, u shu ba dei te. Phi, nang te, u bun si, da phi si, u ka jingpynheh shu, hapoh ka Shillong ne, nani, u ong ba kane, haduh ka last page, haduh 40 ngut. Shano te 40 ngut, kaba da poi hapoh Sadar PS, ba ym don kita 40 ngut. Wat tang uwei ym don. Te ka jingshisha kan sa paw. Ngi ro kata ka 30. Nga ba ai kata ka long 20,000 mynshem snem, 30,000 mynta snem, ka long 50,000. Namar ba balei ba phi ai ka pisa ïa u Bah PS ba kumta u dei. Nga ong ïa phi ba ka dei ka jingtieng jong nga te ba bun ïa mynsiem briew. Mo phi ai ka pisa ba phi tieng. Ba nga tieng. Ba nga mut ïa u ba u dei press, namar u kam ïa u dei press. Te hynrei nga tip haduh mynta ba u dei briew u dei press, u dei tang u dei YouTuber. Ba katkum ka constitution YouTuber u lah ban bishar ïa ka hok jong kine, ne ban tuklar ha ka country sha. Nga trai ba ki media ki mut ban ring video ïa, ban interview ïa, phi hap ban permission shuwa. Te hynrei u briew u la ïa ki baroh khoit ba ka media u la ïa. Te ki don ki tomorrow ki ban sa, ki ban sa.